Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Ribhoy District Sports Association mentakasngi kalapli perdano iga lempung yelek kai football ya kabala tipkum ka Ribhoy General League kabala pendong hamadan yelek kai jong ko Umsning Sports and Cultural Club kabalan hapatarim Umsning. Presiden Gamaukar Sports Club uba ransom sutnga ulawan banya shimbenta hagaban long kumu kongsan hagani gasni hagajinge dan rengkat kinong elam ka RBDSA bakin top yo ba RB Shadap Presiden ba RR Makodo advisor uba hamar bajab walang deputy commandant jong ka 6th battalion umran lembat kiway hagani lempung yelek ka General League nakaliang ka RBDSA kala pentim bakin don hadu hundre pesan tili kikin hon ba per na keleng ki benta jong ka tain Ribhoy ki balapan kre ban wan ya sim benta badaga sni sedang menta kasni lawan ban ya kun da ka kin hon jong ka Maukan Sports Club Persha ya ko Umkay Sports Club haba pai pat sa jingile kai kendiat hapadeng gidi ki ar tili kikin hon ka Maukan Sports Club Persha ya ka Maukay Kajinga kun galong kabaya khaj bha namar ba baro ar kiti kikin hon kila saya laki jong ki sap ki pong banyo ya ka jingjam haka kelas step jong ka jinga kun baro ar kiti kikin hon kila yo ban tep mar shikol bara ka kala me jong ka jinga le kairu ka jinga kun galong kabaya khaj bha ha ka ba baro ar tili kikin hon kila yo byang ban tep mar shikol kabala penlong ye ka jinga kun ban kutno ha ka jinga khaj da ar la ar kol ka Umsning Sports and Cultural Club. Bat kumjuro nakaliang jong ka RBDSA. Kani ka tournament ka bangid don mentaus nam. Kum ka jing tip, kum ka jing sotho jongi ngidon riu saw tali ki team ki bay shimenta ha kani ka General League jong ka Ribhoy mo district. Bat kumjuro la sotho ba ka RBDSA kidon kum basispa tam ki team kiba la affiliate ban ka RBDSA kan ban affiliate sispa tam ki team ban kumjuro ban yo ban shimtan riu sautali kam tam ha ka General League kalong kay ka kam ka bakraw kam tam naga banta ka RBDSA ban yo riu sautali kinong shimta ki team nagisnong iba per nagi club ki ba per kalong kay ka bakraw bat ha ka por nakaliang jonga ko balaong maneh ba ngan ayro kakti kamon kakti kadiang kaway kalong namar ba lapan sngo maneh bangaro ngalalong unong snong jong ka Umsning proparbi ngadon ka ying hangtay ngiyasa man ka por ngiyawan ngiyasa hangtay but kung malapan sngo maneh nga ngidon kam ban kentiu ya kajingile kay sports sa than Ribhoy barok kaway but ban kentiu ya ka jingile kai sports kala bende ka football ne ki nog discipline kalong bay bangin ya lengba ka RBDSA namar ka dig association ka mga imenta ka dig association ka ba la stable ka dig association ka ba la iba bangin kentiu ya ka jingile kai sports ha ka than jongi sani Ribhoy da ka jingi trailang nga kermen skam kumanglayo so maneh kumjo na ka Umsning Sports and Cultural Club kini ki don ki assets Henry ngimla apa de ben penpai kini ki assets ki bangi don namar balai ba umdan bayo i jengai namar kata ko malayo sngowi ka jingkran mene nay rangba RR Makodo iong ba kani ka de ka kam ka babha ha kanu ka jaka ha kanu ka bangi ngitre ngidei ban tray na do ka mensim ngidei ban tray kat ka jingla ka jongi bat ka bor ka jongi bat ka donru ka jing pen kan mau yang i we ka ba ong kum ni ba ki ki ba bha ki ba don buram ki ba itnat tongin ya perto ya kita kata ka dai kaktin ka ba ngakwa ban pensgo kamtam ya kini ki ba shimenta ha ka ka General League jong ka football tournament jong ka Ribhoy kini kidai ki benta ki bangidai ban pej syakamat ngiyos ngo hagini kisngi bahatan Ribhoy mo hatan Ribhoy nang tare hakeleng jongan negeri khasi ke jongi kibabun ki samla
kilangat aki jingdi kiba per kijingdi kiba sniu kiba per bahado ba mangabat i lok jonga hakini kisngi piingi don kata ka jing temu kumno ban yarap yakini ki perlok ki jongi ki belangat hakini ki jing sniu ban ngila sorberu balai bagini ki kena jongi kingat hakini ki jing sniu namar ba ki babon ki kena jongi kingat hakini ki jing sniu kalong bangi duna palat yakini ki wei pade ki activity haki jing lek kai sports bat kumjuru haki jing duna yaki kam ki jam idon i chipgas jongi ni iba lamsom chutka iba ngi sekhot iba marnga menswa masa don be ayi jong i menswa por mengalali kelas tingila long kom family friend kaptu ngala ong be i dei kunum te knet nga sukwa ban clarify lane kwa ban ya pensai lang mo bagi i hakat situation jong ka jinglong jong ka partai mentah pi beling yang ngakran mentah kum ucaman jong sing tanawat ba kasong sing jongi kei ka pamdan song sing jongi taw mo pi mana kani nginang yo ban pelong ya ka weightlifting ya ka arm wrestling ya punja yang ti pondor imot pelong sakabat bentar ru ang tei tena indoor niyo ke indoor ko biang tei ndei re bobi ong bagaduna hangning idon sakani kamadan football ka ba he ka ba biang na sedong ka pamdan ji sa te sa kum mano tenteng ni ba sagi badan don ki bai kini jaka don bai kini da kita ki wei pat ki jaj baong ba kani ka jaka jongi kata khandiat ka jaka jongi kata corner jaka jongi rei hangni pom sing don jing sate sa khum kani jaka ka jaka jong ka madan sing sport and cultural club don bate bakhum yaka pi rei kamadan football kalong tanggum ni ka kut tanggum ni te di namat kataw nagaleng jongi ka taun dorbar bat ka club ia persiang banwara ya ki obsar ki paper bawan pek banwan cek no ya kane ka madan kanang bangin yo no kawai ka madan standard ka babian tip top apori boy pi kamtam apori boy apa sentar jongi kane kala de lupa ka sentar jogri boy tenga kerpat ya kini ki mo hadu i cigas jongi i barom somba lada ilek sana ru seba lada don kanu ji kren mo i tengi la sini ikum traisnong Ndesu na barsnong na marba iladan jaka ang te po snong sing proper bijongi marjan bat ngang te telada bidang kano ka discussion na ne don mano ba yo kumi sentur ni ko akawai ka man football ba best tam hapom sing subase kun sabak no ya ka manan sing jongi ka bam dan chu ka tikte jikum dan chu kon kamkur oh kateng jika kadia kadai jong jai kala oh kateng jika kadia kadai ka badan kias bat ki jai merueng Mundon syuk kita ke lalat. Tadi nama takadau ditang kani kamadan kabangila ban penhe ban peniar ya kani madan ban itadat ya kani madan pek kumbalong menta pi kidan gib ong ngia ba hangni po madan sungi duna kino practice namar itui dadan practice ka kadak but kidan yang tu pi balai namar kala kampaji teladangiyo ya ka ni kamadan kum ka standard ground kababyang gi fencing kababyang darong sedong tikala byang ba Fi, tengi dalang tei ketika madan kemi ke bawang lese, hang tei yo, hang tei nak tahu norbar ngira perkat bah, lakum mentau sangit pen bahaya ka, ini le sistem pen kerja ikitik parking, in care bahano ek tei dak bang ini or pelong ki under 16 but under 14. Namta ba pension
Nasya inti area tu football. Nasya aja. Ready. Ah, ya.